Ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association AMSAAN-TSA ha kasngi balang kelas tang ya kajingyaki da kapasyam kelain mengor sit in demonstration baklemput hamalki ha kani kasngi lawan shim benta da kispang ki dekot ka AMSAAN-TSA nakeleng katain kasi Giant Hills bat Karo Hills ka AMSAAN-TSA ka pelong ya kene kajingyaki kum kadak ban persya ya kasorka jela halo kading penslam ban pen orlong ya dawa ban kintiu prapo persen ya katulop haring kat persen yaki bala rangba ha kakam bakitrei ka bala sa teng nadu usnem jar khan riu kinoy lam ka association kila pentib ba ki border district kila dap ya ka jingbet ban pelong ya kane ka jingi song ka lain mongor kine ki non teaching staff ki kinthop ya ki to ki batrei ha ki cluster level block level district level but state level ki ba ha hapo ka office ka samagra shiksha abhiyan state education mission authority of Meghalaya. Kani ka sit in demonstration kadi bang min persngo ya ka sarkar jungi bakan ai kata enhancement ka jungi ka bala diu mentala prasnem te hot kila jubab ya kata kila ong ban ai 100% kumba play I mentan ru ki group jungi kim tre ek 100% bangi ngban seki leaders ila long ka meeting men arpusau terik balada kim ai kata ka prapo persen yangi dengi ngim kidon no pleng jungi ngibro kim ngimya kwa hakatu singi dan keban berus pangut tami ai tambah kiau ong bat ngim yakwa te mentan rup lai I daga khmat lajong bagi ni member jungi kim yakwa ya kata ka 100% nomor kamlong justified yo so nakata ka daw ni wan ban shong ni sit in demonstration ban ikwa ban pesngo pesngap ka sarkar ikwa ban pa ki jing duai ki jing kepat ki jungi ya ka sarkar ban sngap lem ni ki jing ki jungi nomor balai katkum ka jing kiau ki mar ki mata ya kata ka ngihap shna ya kata ka price ya kata ka salary ke jongi 100% prasnem te kamso ngatrai kamlong justified ke kenata ka daw ni sapoy bani shong ni tabangi ya ongro bangin abide by all the rules and regulation bala ai da ka sarkar ni mane ke indefinite strike ke joki kan dei tam ta sila kan can continue ni on indefinite strike tinggal wala on indefinite strike kan continue kan kat bagam kampat sngau ka sarkar ni namar ka shulong kap kai ka bai mit tingim no kanumpat kan kadang ke ni nata kadaw kan ni haban long indefinite kabut kanang yat bet hadu bandayo ka hok ka jumi te kamu fil amantan ba kamunya kan yo ek ta ka jing kuan ka jing pa ka jing pan ka jumi prapo persen kum beto ni ngimpat laban ya ingin pala stop ingin ke agitation ka jumi what if nada ka sarkar ba kam pinudlang at kung kajing dawa jipik ke next steps ka jipik ya kata ingin saya perkat namar balai ya kata ban ong dupa ka pamlalong namar kidon ngamdei ka member tamarway filai yang ni ya bun ngidon isi members dia kata ni haban raha ka isi ni saya pet kumengin le kan ya kata ni sabatai hadim cluster level block level district level but state level bagi lawan kita baru kita included di district temaki garu kin sajain namar ngiyo ya ka permission rumenen na IDC jongiru ngiyo san shiteng ya itu tena kata daw ki Karo Hills ki bana dawan Karo Hills ki dang join ta ki dang nanti kidon na empat kiwe kino hikai o kiba no hikai te as of now tikim don show ngi hang ngi don bitang ki non teaching kidon em kibal trei pat ni office komentasi pisia ki ki dai kidon empat kiwe ba kata tu ngatrai ke de mapin habia di pet jam mapi andre te tanggal yang jungi tikim nang ban batai na bang ibun bekiwan hi badon ki baja aru te bija na kadaw ki pang istom ne ki ja na kadaw ki le ki jing trai jing ta ya kata te andre ki ba wan dik la wan lot ki ba kwa ban yo ek ta enhancement andre si dan mo le si na ka jing bang so thu ka jong ki ne na ka jing got jing perkhat ka jong ki le si ki so thu ya kata ka hok ka jong ki ni ngam te yo ki le jing trai ru ya kata ngam pala ban assurance mangidang lum ki signature ru menta bangadi hi na sarkar hi na ban pai na sarkar de si inong katu kajing kadai kajing bam so thu jing hut ne tip kadai ke ka ba pelong hadu kat ni ba kambiat ni
namla ban bataya kata namar don na preng jung ngimo ki ba suthu bahaya ka kam don na preng jung ki nong tre ki bam suthu bahaya ka kam ne don ka transfer don ki ba resign no stengpor don ki bun ki don ki ba lesi o kim long committed ne lesi kami ha ban ka topik ka jung ki lesi o de taru tamang panang ban batai hiru ya kata taban rei lesi o de kata we have to show them the way don yang kini kebuteng dengan lem kebun jumpi sorga hoi ngila kendu dan ngadu arah hajar Abdullahi ngila le ya kani takadaw ngi sapoy dekat ni pudru kade ngila pensmo sangap dengan sorkar ngadu arah hajar Abdullahi kita ki belum written dokumen mo ladang ngim tiap deh ladang ngi tho ngi tiap tingi na sedang man tho ngadu arah hajar Abdullahi ngila le ji shiki ba de ban pej education minister kini ngila le kendu kini director jungi ngila le kendu ngila le hi ta kam ka jungi na level ka jungi